Yaro utrai para bangai bae kilong pa kilong kami ki khon samla kan thai bat shan ra kin men ki para ki bae ki jonga hau trai Jesus Christ nga ai ngo yo blai bat nga sngo ngo yo trai ba i yanga uba sngo sun ai yanga uba i yafi uba sngo sun ai yapi ubu yangi haka jing ba haka jing isnai ka jang o in ai sho blai kaburam ka de ka chong blai ngawan shapi kilong pa kilong kami ki kon samla ngai kan du ipi lang ba kan ka YouTube channel bat ka jingwan jo nga shapi bat ka jinge kan du jo nga yapi bangan yo ban duai na ka banta chong pi ya ka bangan yo ban kershan yapi de ka jing duai kidon na pedeng jong pi pila komen ha ka video ka bangan duai pi pha duai pi ai ki mat jing duai ki don na pedeng jong pi ki badon ka jing pang jing stom ki don na pedeng jong pi ki ba mat jing sngosi ki don na pedeng jong pi ki ba shem jin jar ki don na pedeng jong pi ba ka jing em jong pi don ha ki jing a kini ki mat jing duai ka pi la pha duai ngala pendam bat ngala bu ka jing duai na ka banta ka jong pi kene ka por ka bakenta ki mat jing duai bau musim try ai kene ka por ki don ar tale ka bading kong ngin duai na ka banta ka jong pi ki badon ka jing pang jing stom ki badap shadam ka kwa ban ong ifi utrai jongi ublai jongi ujisu unong pen im nong suspak jonga jong pi la de pi ngai shisha la de pi don ka jingai ha ka ne ka por u ai e ka jing pen khia u blai long mo bahas bon u ai e ka jing pen khia pediang e ka jing pen khia ka jong trai bat ngai ha ka ne ka por u trai pen khia e ka jing pang dap shadam ka jong pi singau jenjar ban tan man sim pi singau kuslai ka jing em ka jong pi singau shem jing e baga ka jing pang jing stom ka ban ben ya fi utrai ui ya fi utrai singau sun ai ya fi la de pin ha ka ka por pinang ban IT ujisu ula ban kia ya fi ka baar ka bangin ya duai na ka banta ka jong pi ke badan ke jing pang bat ke jing shitam asit bon sin kini ke jing pang asit ka penjenjar pi ka pen kordet ya pi kwa bagan ke jing pang asit jong pi bagan ja no pi kwa ban khia no priang gasnam ka jong chisu priang ya ka jing pen khia ka jong plai pediang ye ka jing kta ka kti ke badan bor ka jong trai ke de khat mat jong pi ba pin yo kia kini ki ar tali ki mat umun simu trai ubu ha ka ne ka por ka bangan duai na ka banta ka jong pi hasua ka bangan duai na banta jong pi nga pediang i ye fi nga pediang sngo ba ye fi de ka jing et ka jong trai haga kerteng ka em ka badan bor ka jong trai jing balong Jesus Christ nga ai ko blai e ye fi yo wai puai baro nga yo weri pi nga kan tu ye pi shim ne ka kabu shim ne ka la ya duai lang bat nga ka ne ka por shim ban talang bat nga ka ne ka por bangin ya tuit lang hagi kejat ke jong Jesus bangin leit lang hakamat ke jong trai bangin ya duai lang ya ka banga ngan kershan ya pi ngan bo jing duai na menta jong pi uwai po wai uba priang bat ke bakloi ban pelut ya ka por ba kornor jong pi ha ka por ka bakenta hasua ka bangin ya duai hasua bangin shim ban talang ka jing duai hasua bangin pendam ka jing duai hasua bangin penrit ya dia khamat uba krau bor to shashkor batus ngap ini ke ketien ke chong blai shim benta ban puli lang bat ngani ke ketien ke chong trai
Ketien ke jom belai ke bangadon ban pulih, ke bangadon ban keren, ke bangadon ban yeslok, hapadeng jong pia kene ke por ke bakenta. Naga ke kitab jong Isaya san pulai ke dekat ke besau. Pila ban ya pulih lang bat nga ha kene ke por. Ki kentien ke ba angkum ne. Shisha ula ba ke jing kuslai jongi. Bat ula kit ke jing siosi jongi. Pen ban ngila nyau ya u. Balapan mong bala syok dak belai. Bat balapan jenjar. Handai lapan mong ya u ni. Namar ke jing rengkang jongi. Lapan lawet ya u. Namar ke jing lek pam hok jongi. Ke jing pen syitam bat ke jing suk jongi. Kalong halor jongu. Bat da ke jing jingam senam jongu. Ulapan kiak yangi. Ngi barok kum kilang berot. Ngilasa kemah. Ngilap hai no uwai syalaka lenti. Dehi utrai ulabu halor jongu. Ika jing pam hok jongi barok. Haleluya. U Isaya ubreu jong belai. Ya bau belai ula jit kerpang. Ban long unong ya thu lupa. Ban pendap ika kamram ke jing ya thu lupa. Ban keren kini kintien. Bau khun jong ubelai. U Jisu nong pen em jengah jong pi. Shua bau unwan. Ladep ya thu lupa. Bat ladep pembenar lupa. Ladep ong lupa. U Jisu uwan cika pertai. U Jisu uwan cika pertai. Wan ban kit no. Ika jing kuslai ke jong pi. Dan em ne pedeng jong pi ki ba kuslai. Dan em ne pedeng jong pi ki ba mat ke jing kuslai. Dan em ne pedeng jong pi ki ba don ke jing em jong pi ka jing kuslai. Dan em ne pedeng jong pi ki ba kuslai. U Jisu wan cing ka pertai naka banta ka jong pi ban kit ye ka jing kuslai ke jong pi. Ban shim ye ka jing kuslai ke jong pi. Ban kit ha ka terpeng ke jong. Bat u khang ye pi. U ang ngala shim ye ka jing kuslai jong pi. Ngala kit ye ka jing kuslai jong pi. Tang bau ong ye ngi na gospel jong Yohanes khat sau lo nang khat ka ben kang ong wat ki kuslai ne ka donot jong pi. To ngej pi ho blai bat to ngej hangaru. Utrai ong to ngej to yo api kene ka donot ka bangej. Ong wat ki kuslai shu. Ngala kit i ka jing kuslai jong pi. Ngala ba ai ka jing kuslai ka jong pi. U Jisu wan kanang ban kit ka jing kuslai ban ba ka jing kuslai ka jong pi. Ka baar ka lang ba angkum ni. Bat ula kit ika jing siosi jongi. Kidon ki breu. Habagi kendu jing ki siosi. Habagi mat ke jing pang jing stom ki siosi. Habagi syam baga jing em jing ki. Hake jing ki siosi. Hang ni onga ketien ke jong blai. Ukit te ika jing siosi jongi. Lada pi mat ke jing Dai mu ukai nyunong yarap ya fi. Ta balai ngi siosi. La dengi mat ke jingpang jistam. Dai mu ukai ma pengkia yangi. Ta balai ngi siosi. La dengi syam ma kata ka jingem jengi kadon. Hagita ki jing ki babun ke bangi syam. Ke bangi kenduk, ke bangi siosi. Utrai wang wat siosi. Don mu ukai. Udon u balai ta. Udon u Jisu. Uban ya rap ya nga. Ban ya rap ya fi. Ko ki paralok. Ko ki long kapa. Ko ki long kami. Ki kon sam la. Kan te bat syen rak. Ki ketien ke jom belai ke ong. Uwan ban kit i ke jing kuslai ke jong pi. Uwan ban kit i kata ke jing siosi jong pi. Uba haladi. Ukit haladi. I ke jing kuslai ke jing siosi jong pi. Hawa pi kenduk ke jing em jong pi ke jing pang jing stam pai shu utrai o ngawan kenang na menta jong pi ki bapang puli kata pitlam Marcos ara nang nakhot ke bakat yaw ki ba kia kiem don kam yo nang pan kia ki bapang ken ki don kam yo nang pan kia ngangam syam wan na ke menta ki bahok
nama taki bapap bagian yok ikan jing kalah ke bamat utrai uang ngawan na kebentajung piki bapap ngawan na mentajung piki bapang lari pidon ke jing pang utrai wan na kebentah ke jong pi lari pi i ladi ba pilong kin nong pop utrai wan na kebentah ke jong pi ya piki bapang utrai wan ban pen kia ya fi ya pi ki bas ngau thu ya ladi ba pi de kin nong pop utrai wan ban khot ya pi ba pin kala ba mot pin pan map eki pop jong pi ba pin un ai pi ke jing map haleluya ke khot ke basan ke bangkum ni hada lapan mong ya ni namar ke jing rengkang jongi lapan lewat ya namar ke jing lek bam hok jongi ke jing sitom ke jing suk jongi kalong halor jongi bat da ka jing-jingam snam ju lapan kia yang lapan mong ya uni kide ki jing rengkang ke jong kide ki jing rengkang ke jonga kide ki rengkang ke jong pi lapan mong ya utrai jisu lapan mong ya oblai jong kamat jeng kala lewat barok kadai ka jing lek bam hok jong pet ke jing rengkang jong ukit haladi kajing bam hok jongi ukit haladi lapan lewat yau kajing suk kajong ai hangi bat kajing pensitom hajaka bagan pensitom yang hajaka ban pensitom ya fi usyama haladi balai ulek kum ni namaru i yang hato pim singau tu ulong ubadon hak het sim hakajing suk hakaburam Henry kata ka buram jong kata ka jing suk jong uwan ban ai fi kata ka bangi hap syak sitom kata ka bangi hap salar pena kata ka bangi hap syak sitom ba kata ka jing sitom jong ukit haladi de kit mau de kading pena jong pi haji ka ban salar pena fi namar ke jing rengkang jong pi namar ke pop jong pi namar ke jing bam hok jong pi la salar pernah utrai ushim haladi balai ui ya fi IT ladi naga benta ke jong na benta ke jong pi ke jing pen sitom hai ke jing pen sitom au jisu ke jing suk ya fi ke jing suk ya ke snam ke bala jingam kesnam ke bakantang kesnam ke baku kali kesnam jong lai ke badan kabor dah ka jing-jingam kesnam jong jisu ha kali ke bor on pen khia ye pi ke badan ke jing pang dap shadam on pen khia ye pi ke badan ke jing pang asid pediang kali ke bor haleluya kini ki art li ki mat jing duai mensiu trai ai ni kapor kabangan duai ngai jisu pen kia fi haleluya ko kilong pa ko kilong kami ke badan ke jing pang dap syadam hawa pi pet leng ba ka mobile jong fi hawa pi snyau ke jing keren juga pi syak skor nga ong pi ne ka por pendam ki khamat jong pi penrit ye la de wan ki kejat jisu pe chau jisu pe chi ka jing krau jong jisu pe chi ka snam jong jisu pe chi ka jing pen khia ka jong jisu bo jisu pen khia ai pi ka ne ka por ye pi ke badan ka jing pang asin ngakan tu ye pi nadok kilong kepa kilong kemi ki khon sam la pendam ki khamat jong pi syang jaga syang jong pi pai chau jisu wan da ka donut ke bas ngauren wan da ka men sem ke bas ngauren wan da ka penret ye la de hagi kejat ke jong jisu pet ini jing pen khia jong trai pet ke jing krau ke jong trai pet ke jing la ke jong trai
Utrai pen kia ifi kene kapor. Trai le isna ifi kene kapor. Hallelujah. Duai ne jika syam jompi. Duai ne jika syam jompi. Duai pila ben duai. Bo Jesus pen kia ifi ne kapor. Hallelujah. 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 Tongin ya duai lang. Ngan duai na mentah jompi. Ngini duai. Try Jisu. Ngawan ek khamat jome. Melong bakrau badan bor. Utrai jong ki met ki men sim jongi. Melong doktor ki met jong ki men sim jongi. Medi nong pen kiang. Nong suspa nong pen im yangi. Mayu i ko try. Kini kilong kapa kilong kami ki kon samla. Ki badan ka jing pang dap syadam. Kini ka jing pang dap syadam ka jongki. Metip ko try Jisu. May i abalay jonga. Kini ka por nga ngait ko try. Men kta na ka kti ka jome ka syadam ka jongki. Men tap na ka snam jome ka syadam ka jongki. Try Jisu kini ka por ka bakenta. Men weng no abalay kini ka jing pang dap syadam ka jongki. Oh try melapan khoi kini ka jing pang dap syadam ka jongki. Try melapan kia ki kini ka kenta. Kekerteng ke jome kekerteng ke beembat kekerteng ke badan ke bor. Haga kerteng jome Jisu belai jenga banasrat ngaduai. Ngada beno kada kajing pangdap syadam. Nga hukum no kada kajing pangdap syadam. Haga kerteng ke jome Jisu. Ken lek no kada kajing pang. Ken lek no kada kajing syadam. Try medinong pankiang. Try melong doktor jeng kamet. Melong doktor jeng kamet sem. Melapan kia aki ko Jisu be juga. Kiliok mat jeng pen kia jombe. Gaduai ko try ni mentah. Kilong kepang kilong kemi. Kibadan ablay ka jing pang jing sitom asid. Kani ka jing pang asid. Kapan jenjari ki. Kapan kuslai ki. Kapan singosi ki. Haga ka kenta. Haga kerteng ka jong Jisu blay jeng banana serat ngaduai. Ngabeno ka jing pang asid. Ngabeno ka jing sitom asid. Ngabeno ka jing pang. Ngabeno ka jing sitom asid. Haga kerteng jong Jisu. Kin lainok Jisu dan. Try yarap lami kilong kapa. Try yarap lami kilong kami. Yarap lami ki konsum lah. Haga ni ka kenta. Haga ni ka por. Kin yo snyaw ablay. Ika jing kta ka jome. Kin yo snyaw ko try. Ika taka sur sawa ka jome. Kin yo snyaw ablay. Ika bar blay ka jome ka batut ka jengem jongki. Kin yo snyaw ko try. Kata ka bar sim jome. Ka tut ka jengem jongki. Kin yo snyaw ko try. Ka bar juga jing pengkia. Ka tut ka jengem jongki. Kin yo snyaw blay. Ko pa ba ye. Kin yo mat kin yo pediang ka jing pengkia. Nganget Jisu be. Melapan kia. Melapan kia ngari kenta. Kerteng Jisu kan tuai ngapa. Amen. Utrai Jisu unang penim jangi. Ula keta ula pen kia ipi. Ngai. Kejingai kejaupi. Kan long ipi. Ublay jangan jing kemen. Ublay jangan jing sok.